MeghalayaPost.news. Ki VDP ka shnong Umphyrnai ha East Khasi Hills hynnin ka miet jong ka Sngi Blei ki la pynlong ïa ka jingpeit ngor hapoh u pud u sam jong ka shnong ka thaw. Hynrei ha katei ka jingpahara ha u pud u sam ka shnong ka thaw ki la ïoh ban bat ban ïa kawei ka kali Alto Tourist kaba kit masi ba la suba jur ba lah ban dei u masi ba la shu tuh. Kane ka jingsuba ki VDP ba u dei masi tuh ka dei hadien ba la ïoh bat ïa katei ka kali ba kit masi ha kaba arngut ki la phet krat noh na katei ka jaka ba la ïoh bat pat sa arngut ha kaba ki don saw ngut ha katei ka kali. Katei ka kali kaba la kit ïa u masi ka don ïa u nombar ML 05 Q 3978 bad ha kane ka kali ki don saw ngut kynthup ïa arngut ba la ïoh ban bat ba la tip kyrteng kum u Wonderful Bey bad u Goliath Sujai kiba dei na ka thaiñ Umtngam Tyrso. Bad kiba la ïoh phet pat la tip kyrteng kum u Shania Lamare bad uwei pat ba la ju khot kyrteng syn kum u Pe na ka thaiñ Umtngam Bersej ha Ri Bhoi. Kum la ïathuh da u Bah Henry Dkhar uba dei u Nait ka VDP Umphyrnai bad u Rangbah Dong katei ka shnong la ong ba hadien ba la ïoh ban bat ïa kane ka kali bad ïa kitei ki arngut ki la tohkit bniah na kitei ki arngut kiba la len ïa lade ba kim tip ei ei shaphang utei masi. Bad katba kitei ki arngut pat ki la shu phet krat jyndat ha kaba la suba jur ba lah ban dei u masi uba ki tuh bad lada ym dei ba ki tuh balei ki hap ban phet krat ïa lade. Shuh shuh la ïathuh ruh hadien ba la tohkit bniah bad kim shym la phla na ka liang ki VDP ki la leit ban aiti noh sha ki pulit ka Madanrting ban leh ïa kaba donkam bad ban tohkit bniah halor ka jingïoh bat ïa kane ka kali bad utei u masi ba la suba jur ba u dei u masi uba ki la shu tuh. Ha kawei ka bynta u Bah Dkhar u la kyrpad ruh ïa ki bor ka aiñ ba kin pyrkhing bha ïa kine ki kam tuh bad ruh ym dei ban don kiba thied ïa ki martuh namar lada don kiba thied ïa ki martuh ka jingtuh jingthim ruh ka dang kiew bad kane kan ktah ïa ki paidbah. Poi sha noh pa poi sha khlaw. Oh, ba ai number phone u Duh Bhoi nga pha phone number ong ba. Lo tam sai ong ba. Pha on ni ong. Tu thau thap ba pha tu ke sem ka man. Sha noh tam sai. Atu hi. Wa thau ju ïa thap ba pha tu. Manau ta? Pun hon pha. Ai thu ta pun hon. Manau ta pun hon. Sngew. Hai? Ai thu re ta pun hon. Thu re. Thu re. Tadi thap tu mar tu pha. Sha noh tu mar. Atu thau ju thap ba tu ha. Noh tu Smith. Hamar hano, hamar ha la Smith, ha Smith ne. Er pha tu thau sha kyndong ba tu thau thap ju ïa pyrthei tu. Long ai number phone u Duh ïa nga ong ba phone u sai, oh, ne bro ong ba wan ha ma sai te. Aste. Pha don sha Smith ne, sha la Smith ne? Smith pha. Khalang siam ngut. Khalang siam. Sibiti. Phai, phai, sini, phai. Na kane ka daw ba nga wan nga ïeng ne kum u naip ka pi jong ka Umphyrnai. Ha ka jingshisha ngi don patrolling jan man ka miet ha state Shillong, ngi ïa buh patrolling jan man ka miet ar kali bai kali. Mynmiet ba ha ka jaka ryngkat ngi la ïoh ïa kawei ka kali tourist kaba kit ïa u masi. Te ha ka jingshisha ngi la ïa kit kam shai na ka jingkit. Ka long beit namar ba ngi la ïohi beit lyngba social media kaba ki ïa kit masi, ki ïa tuh masi na ka por sha ka por. Te ngi la ïa kra mynnin, ngi la lap ïa ka masi, hynrei masi u la dei u la heh. Uba mih kop jur ban rung tang ha kata ka kali Alto, kali ka tourist. Hynrei da ngi la kylli bniah kam shai re ka jingjubab masi. Da kam shai re ka jingjubab ha ka jingshisha ngi la ïa kylli ki ong ki ïa kit tang nangne nachan. Hynrei da ngi la ïa kylli bha nangne nachan namar ngi ithuh kine ki trai kiba dei kiba shong dukan doh masi mo. Hynrei ki la khlak ktien ki ong ki kit na Bhoi. Tang ta ki ngi la ïoh bat ba ki dei ki nongtuh. Ïa kata kali kit masi mynmiet kumba shi 12 shiteng shi baje nang ïoh bat na ka liang ki VDP jong ngi. Te haba ki phone ïa nga te nga la leit lang te ngi la leit lang u rangbah shnong hi jong ka shnong Umphyrnai. Te mar shu leit ngi te ngi la shim kli ngi la tohkit. Hynrei kam shai re kata ka jubab jong ki. Te ngi la ong ba phi wan kit na inu masi. Ki ong ki ïa kit tang nangne nachan. Mar shu ong ta na chan te ngi ong na ei, na ka stem ïa phi kit, hynrei kim lah ruh ba jubab. Da hadien ba ngi la kit kit ki phla ba ki kit na Ri Bhoi. Ngi haba ki ong ki ai daw ba ong ba pang thulung, te kim bakse ki hap die noh ïa une u masi. Hynrei nga ong nga lada phi dei hi briew ba shai, lada phim ïathuh ïa une u masi, te balei phi hap die shiteng miet shiteng ïa. La jan shai ka balei. Balei phim die mynsngi. Te kim lah jubab, te nangta ki la ïa phet noh arngut. Mar shu phet ne ki arngut bad ki arngut bad ki ba dei u driver, te ki khlem phet ba, te ki shong. Te mar shu ta hi te ki wan noh ki pulit ki. Te mar shu wan ki pulit hi, te ngi la ïa aiti noh sha ka bor jong ka aiñ hi, ba kin leh ïa kaei kaba donkam. Ki don saw ngut ba donkam. Saw ngut. Ki don saw ngut, arngut ki la phet, arngut ïoh ba. Em, kim dei ki nongshong shnong, ki dei ba na Ri Bhoi station, ki ong na Byrsi. Ki don na Byrsi, na Tursur ki don. Ki la ïakhleh lang. Bakla ngi ki don beit ki group hi, trai ki ki nongtuh. Te nga shu kwah ban pashat ïa kane ka khubor sha ki paidbah hi ba kin husiar nangne shakhmat namar ba ki lah ban dei ki nongtuh baroh ne kin ym dei ki nongtuh, ngim pat tip lah haduh mynta namar ka aiñ hi kan leh ba donkam kan tohkit bniah ba kin lap ïa ka jingshisha. Namar ba teng teng ngin shu ïakren ïa kane namar ba lada don hi u nongthied ngi dei ban pynwit ïa u nongthied namar ba teng teng kat dang don hi u siew ba thied ïa kine ki martuh, ka mut long kane ka jingtuh ka nang jyllei shuh shuh ha ka jylla ka jong ngi. Te ngi kwah ban, nga kwah ban kyrpad ïa ki trai masi lane kine kine kiba ri ki mrad kaba ki ju tuh wat ïa ka balang baroh ba kin ïa peit pyrkhat bha ba kin ïa husiar namar ba ka jingtuh mynta ka la shyrkhei palat. Nga la wan ïakynduh ïa u officer in charge te i ong i la dep seize ïa ka kali te kin ïaleh ïa ba donkam namar ba kito ki arngut ki la ïa phla ba don kti ba kano kano ngut ba ki la ïathuh te ki jaka sah ki pulit ki la ïoh lut te ki la ïa namar bakla nga ki la ïa kontak ruh ka PS jong ka Mawlasnai te kin ïaleh ïa ba donkam. Te nga kyrpad ïa ka aiñ ba kan shim khia ïa kane ka kam namar ba teng teng ngi ju ong ba lada don ma kane ki nongtuh kane ruh lada ym don nongthied ka mut kine ki nongtuh kin duna. Hynrei lada don hi nongthied ka mut kin nang jyllei ki nongtuh. Ka nga kyrpad ïa ka police department ba kin tohkit bad kin shim khia bad kin leh da ba tyngeh khamtam ïa kine ki nongthied ïa kane ka martuh. Ki na ka liang i OC i la ong ba ka kali kaba dei ban kit ïa passenger hynrei ka la kit ïa ki mrad te kane ka la long be-aiñ. Te na ka liang ki police department ki la shai ïa nga ba ki la seize ïa ka kali. MeghalayaPost.news.